Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Bharatiya Janata Yuva Morcha ka Ginhun ki Seng Samla ka BJP kala pendapat ba bukan sepenlong nya ka marathon ka benlong haka atarik risau arhajar arpusan. Kini gejing penlong nya ka marathon kan long nak benda ban ai Mynsiem bat penslure ki Samla ki bela Kyrni ha gejing di ya Drok makin la ban kyar ya de ne gejing Kyrni ya uni ujing di besniu. Ha gani ka marathon kin don hadu syajar ngut ki no shimbenta bat kan sedang no State Central Library sha DC office sha pulu ter bat sepun kut biang State Central Library. Hagani ke jingmare labo santali ki kinhun senior category men's and women's, under 15 category men's and women's, LGBT community bat an ai khusna mi ki barang ba do berbedang khna do ki beshimenta hagani ke marathon. U president ke BJYM uba mewakir lingdo habakran shakilap thai kubor ulong ba omdei ban ben ni pendam ye kitu ki Kyrni ban di Drok hendai di ban ai Mynsiem ki bikin la ban yeng rasong biang ban lai luat ne uni ujing di ban buat habang ipay si sen ba pila Kyrni haune ujing di buat ka jing em jong phirup kalakut bat mangi barok han itep baune ujing di buat uhiat ma khamtam hangi ki khon samla jong kani kari ba kajat ban reu bat kumno ula penjot pen pra tang yo brio shimat hendai bat ya kalong yeng long sample la pen tolat ru ya kajat bende borok wei handok ka bor perkhat ka bor long ren yang jong brio kene kajing di buat ne lani drugs kamdei tang kajing ya kane kajela jungi hendai borok bawei kari india ru ngisham ba kiya imba kane kajing bat nakayang jong ka party jungi habwa santaru kila ong bakane kamdei tang ka internal security ka bala kata hi hendai ka dei ru ka national security takada ngi naka party ru ngishikya yakane haba bipai ki suppose nam ki bala yat na do usnam azad saw do azad khat saw tang light lak kilo u drugs hapori india kila ban pen destroy hendai da bipai pat haka ngini usnam bala ada kanu bekila ban pendo jat uni jingdi pembuat nakaliang sarkar hadu shpolak kilo drugs but haba pipai nado bangala wan chong sarkar ka BJP hab nado ta kadai nado snam arja khatsaw but hadu arja aksaw kane une jingdi Kyrni ne drugs bangi khat apsaw lak kilo kilala ban pendo jaj kane ka jingele kamdai tang ka jingle jong ka jila jungi but ndai ru kadai ka jingele jong ka ri barakoi but ni nakaliang jong ka party hangni hajala jungi ni sngo sarong ban Pynlong brand ambassador di kong kmai walang habangi te barok hai baila represent ya ka jala jungi ba kari india jungi keleng ka jing marathon but mai ngi ngai bai dei brio bobit biang kum kalong kami namar ngi wan ka ta material society mo bai dei ita brand ambassador bala ban ra ek message keleng ba kani ka ri india jungi kalong ka ba do jat nu new jing di buat ba do hakani ka jala jungi tengi kerpat je barok hai ki khun samla ki palok jingi ne keleng ki seng pathai ki NGO ki school ba ki college bat ru ki jingela kai gym bangin wan banyak snok ti ban ya ale bangin yamare lang bat ngin voice lang yakani ke issue ka ba khata jur ka jela jungi khulish ya kani kamar thani Pynlong ha atarik waktu ba 8000 absan bat ni kerman ru bangin ba hadu share janut participants kinwan ban lesno tilang teban ni kanika program pila ban batai kandiat kumno ki niki ba wan mare kin register yala de bat kai ki lentiyat ki ba kin haban mare ya khani ka jing mare jing marathon ka jing registration ka long online akaba nila share ya ka link ba ta QR code ka link khang bakan sup ikbrio bakin register but ni kanum dan ru kata ka bangi ong ka spot registration te yakani ka jingmare jingi ngilabo kumbasan kategori kata yaki senior category men's and women's ka under 15 category men's and women's ke LGBT community batru ngin ai kusnam kata dakapisa ru yaki ba rangba do ban long ta personal rangba do jokani kamarathon bat iba help ne ba khna do ban shimbenta hakani ka jingmare jingi kan long bangin sedang na State Central Library kanya chapo DC office na DC office ngin no chapulo na pulo kanya chati chapo
dan senyong tu ngikio to ka surak MES nginya negara lain tu police point to fire brigade sha dan kiti multi point civil penimpan kod yang apa state central library ya barakah ke participants bagi nong isim benta nginai ke breakfast nginai ki refreshments t-shirt bat kewe ki bangin ai subha shaki nong isim benta na kalian jing khon samla ha ka ba ni fai ba na khamtam na kalian jo ka party jing ba yaw ni jing di bu jing di kani ba mangi kum ki khon samla ye ki to be gilangop nimdei bangin condemn nangin khet bo henry kumangi ki badang light lot na kini ni dei ban ai Mynsiem ki bakila banjeng rasong biang hatin bakila light lot no tu jing di buat aja ka ban perlong ki awareness kenamba ki kini ki Kyrni hiau drugs kin sngotu kam saya ke jing majong drugs na kalian jungi ka party balingi Pynlong kamar than baulai ni kwa ban peni bak kanong ngut ba ka jela jungi kalong concern ba ka sim kha sha ba kinong wan pat ban sim bentai kan mo mathan unong song snau do ukit kya ba manga ngadei ban lek ban sim benta wala dang job nang job rei ba jingdon benta jonga ka Mynsiem ya bar khai ki bala ngop badu bangin rat khong ni don la koi ka sur ko wei ka dur bangin rat khong yu ne jing di bun buat pidon em ke kajing temu ba nakaleng jong pi kom ka kanhun ba phinyarap ikitu ki bala Kyrni da ka ba yalam ki sakari hap center lani ban ai kino ki jing yarap na kamta jong ki kumbanga ong mo haka sha kani ka arpu la ML elections hapo bangi don ka tu ka intellectual meet ka jingwan jong u BL Santosh u national general secretary hangto ru na to sha ka tu ngila highlight ba yakani ka jingdi bun buat ba kala jular pala hapo ka state jungi nama ni ong ru ba mangiru wadlada kampak ta haling jungi ringi pe para macam pat ngidon mo kata ka jing sngo dah ka tu ka intellectual meeting bangidan BL Santosh ongan select prime minister but ni let chapo home minister bangi kit hia bangi chim hia kan bi issue de ham to ba prime minister ru campaign slam ula introduce ya ka tu ka scheme ban ai jing era bikini ki blangop ka bangi ong ka nasha muk bharat abhiyan na kan nasha muk bharat campaign ba ka scheme ham to ba barok kini ki blangop kinyo ban kata ki jing era na kalian ka sarkat ni